ong. Ba nga wan skul, nga wan skul, ba men tip kumno ban ba nga kiew ban nang kit khok. Nga ïohsngew bun kiwei pat kiba ong, bun kiwei pat kiba ong, ïa leit skul, ïa leit skul, ban lait ka ba nga kiew, ban lait ka kit khok. Ïa da ong na khok. Ïa wan skul, khnang ba phin dup tip kumno ban ba nga kiew, ban kit ïa ka khok. Bun sien, ngi ki long kpa, ngi ki rangbah, ngi la rang, ngi la rang ban ïathuh ha ki khun jong ngi ïa ka jingtrei shitom jong ngi. Ngim dei ban la rang. Naba nga dei ban la ong ha ki khun nga dei ban la. Ba ki dei ban nang ban burom ïa kata ka kam bylla. Lada nga dei ban la kam ngan ong nga kam. Lada nga dei ban kit long ngan ong ba nga dei ban kit long. Lada nga dei ban trei sorkar, lada officer ba heh, lada nga hikai skul ngan ong. Ba ki khun jong ngi kin tip, ba kin dei ban da rang ïa kata kaba ngi trei. Ki dei ban sngew sharoh ban trei. Ha kawei na ki seminary hapoh Pune, hapoh nga don hangto, ha kawei ka step nga ïohi uwei u samla ba u wan sar ïing. Sar ïing bad u pynkhuid ki kamra sum hapoh seminary. Baroh kiwei ki sngi pat de nga ïohi uwei u tymmen. Ha kine ki sngi ïohi te ka mut ki la kyndiah nongtrei. Tynda nga la kren ïa u khynnah ong me tang ban trei thymmai mo mynta. Ong em, nga la ju wan barabor hangne. Namar ka dei ka kam jong i pa. Tang ngan da peit ïa u te dei ngam ïoh u dei u nongbylla, dei u bylla. Te nga pynlong shisha te phi leh aïu ka ong nga wan shuti nga pynkhreh nga dang pule MBBS. Nga khlem pynlong shuh, nga sngewthuh. Ka ba sar ïing hapoh ïing kane ka seminary, ba u pynkhuid ki kam hana. U leh khun kam, haba u wan shuti, u la ïarap ïa u kpa ban leh kata ka kam. Khlem pat namar ba u sngewthuh dei kato ka kam kaba rit, kaba sar ïing, ba pynkhuid kam hana, pynkhuid ki kamra sum, mynta u pule kane ka jingpule kaba khraw. Te nga sngewthuh ïa kaba ong uta u nonghikai. Ïa leit skul, ïa leit skul. Ba phin dup nang ban kit khok, ba phin dup nang ban bah mawkhiew. Ngim dei ban lehraiñ ïa ka jingtrei. Ngi dei ban hikai ïa ki khun jong ngi ïa ka kam kaba ngi leh, ki dei ban tip. Bun bah ngi shem kaba sngewsih ka long ki kmie ki kpa ki buhrieh na ki khun ïa kaei kaba ki trei. Kim kwah ba ki khun kin tip. Nga ngeit kata ka dei kaba bakla. Ngi dei ban ïathuh, ngi dei ban kñi, ngi dei ban sngewsarong ïa ka kam kaba ngi trei.